megalayapost.news. Namar ka jingjur palat jong ki kam sniyo ki bami na ka jingdi bat ka jingdi ya ki jingdi penbuan ka dorbar snong lum dat club hormbong kalashim ya karai ka batung e ban khang sundan ya baro ki dukan di kia bean ki badan hapo pur usam jong ka snong ha ka jingilang ka balalong mata ka singi hadian ka jingi perkhat sani bha ka dorbar snong ringkat bat ki sanglong kmi ka snong ki larai ba kinom sha shu ya kinu ki breu bandi kia ni ki we ki jingdi penbuan hapo ka snong urang ba snong ba tenison biam ka ba pentip ya ka ni karai loong ba ka snong kana mailat ya kinu ki dukan di kia kam ki barjala ni ki bon chongwai na ki weipat ki snong ki bajule ekni ka kam hapo kathan kinoelam snong bat ki sanglong kimi ki la airu ya ka jingmaham ka bating e sabaro kinong snong baladalap ya kinu ki ba persang banle persha ya ka an snong kinsa pensdom katkum ki kindon balabu da ka dor bar snong hakaju ka por ki sanglong kimi ki la khot bat wer ya ki pajba nong snong bani snok ti lang bat ka snong bani khun persha ya ki jingsniu ki balasdang banjelei ha ki snong ki tha ulom ki punya jong kesnong ki belai don lang bat ni akan kita setiap kita bat kumju nak yang jonga kumi presiden iba pek bakmi akan kita kesnong lum dai krabo yang bong jongi ni rungi dap nak jing sokhya habangi pek ya kan kita imlang ka salang ka jongi namar ba ki bun sisha kita ki kams new ki bawan balen shop nak kesnong ka thau ka jongi pak pat ya kasnong ba ikit ni khamta mi kilong kini banginis no lang kat inis no ktilang nang banginla banading khong ya kini ki jinsnu ki badon hapo kasnong kathaw jongi khamta mi iba ikun samla ki jongi menta ki don hapdeng gajing shakke maraw ha kini ka jinsnu jong kani ka perthei ga bamenta nakarpat jur ya yang hi baro kum kilong kini ki badon hapo kasnong kathaw jongi bat sakiwe ki wei kisnong ru batongin ya ai kakti kamon kadyang bangin rading khong ya kani ka jinsnu ka badon hapo kasnong kathaw ka jongi bat kumjuru hakayin kisam ki jongki bat nang bangin yo ya kajing im jongki kun samla kalawei ki jongi bakin long kalawei jong kabha kamya da kajing snok tilang ka jongki ngin long kinong job bat ngin yo ya kan im lang sa lang ka bakhui basuba mga orang ba snong jong snong lum dai club hormbong mentak step khat sauterik beni balai arajar riu rengkat bekijing edon senran lang jongki seng samla seng long kemi bat ki para member borok khoj ki bedon hagani por te ngakuan ban sai pai ba hagani por namata gitu ki pai ba nong snong ki jongi hi namata ki kinong song dukan kinong wan yo wan hat bat ki ba wanya kali kamai hapo jong ka snong lum dai kla barembong ni kwa ban sai pai ba dadu menta ka sni ba kimpit su ban di kino ki jingdi balong pi ai kum ka kiat drop kenja bat kiwe jingdi balong persya ya imlang salang apo jong snong jungi te lada ngilap ya kino ki balik persya ya kini ki badi pi ai nak yang kejongi kum ke dor bar snong ngilap pengkrek don ki kendon ki ban pensutom ya ki kat kum ka kena ka an snong te kuat ru ban tentu biaki marjan marpa para snong di badon marjan saudong saukun jong nek snong jungi bangin ya trelang manrat tingkong ya kini ki jingsning di badon saudong saukun ki bala ra kejingma ya ka imlang ka salang khamtam ya ki samla kenthei ba samlang nadu menta nakaliang jong kedor bar snong hilarai ba inum sya ban ya kinu ki nongsong dukan dan ki nong wan yo wan han bapin wan bandi ya ki jingdi ki babi an ki bahap hapo ukut sensyar snong jong kelum dak na berembong nadu ki jingdi ki basniu kum ka kian utrok kanja bat ki we bat baladalap ka snong kan le ya ka badon kam bat ki kendon an jong ka snong ngilabu ka poin ka banong ba kador bar snong lum dai kla ka balalong ha ka arpun yo terik ubnai Februari arajar arpun riu kala sim ya karai ba kino ki badi marbi an kum ka kiat udrok skanja bat ki wi hapo uput sensyar snong kala khang persya ya ki nongdi bat ladalap ba ki le persya ya kani ka kam ki ngan kat kum ka an jong ka snong kabar kador bar snong kala mana persya ru ya ki try jaka iba ai ya ki dukan jongki ya kaba bandi ya ki marbi an kum ka kiat on pen stom
kat kum ka an snong bat lakar patru yaki bakim bit ban aiwai ya ki bar jela kador bar snong ka penbenaru ba kinu ki kali ki bakit marbi an hapo put sensar snong kin ngat kat kum ka an snong ni lamana persya bat ni lamaham persya ya kinu balik persya ya kini ki an ki kendon jong snong ba ngin sepengat haki kendon an ki ba per ki ba nakaliang jong snong ngila rai bat ngila bu Nagaliang jungi kum kinong snong. Aga bede bet ni ka an ka ba rai jong snong kam de su an ka ba tamai ka de ka an ka ba nadu ki pot ka bala ka snong lum ne kla bermbong kla yo ya ka sanap ya ka bor kum ka snong ka bapura nata ka daw ka ni ka an ka trikam haduk mentamane bat khamtam ngi pen sengau sya ki trai jaka ki ba ai wai ya ki jaka jungki klem da perkat ya ka lawai jungki longdin ki mandien ki kun ki kti ki jungi ba ka jingjot kan sawan ka benengkong ka de ki ai wai jungki sya ki barcela ki bomde ki shedul trai bat ka bar ka jing ai wai ya ki ban ki wai ki snong ki kambun ki ki badai ki bomdon batang ki balak sya tai snong na ki wai pat ki snong iba pelok pan ya ka sinong cumi kum ka ketem bandi kiat bandi kitrok sepat kuwe ka mesai ka mangapa menta kalong ba ya ka sinong jungi la aiding la ne la ai la ai sebo da ki trai sinong bala penjot da ki bar sinong bandi ki jigdi ki palai kujai la kurkom ta kata na kaliam cuma mengau orang bak sinong jong sinong lum dak kelab horembong menta step khat sauterik beni balai arajar riu rengkat bekijing edon senran lang jong ki seng samla seng long kemi bat ki para member borok khoj ki bedon hagani por te ngakuan ban sai pai ba hagani por namata gitu ki pai ba nong song snong ki jong hi namata ki nong song dukan ki nong wan yo wan hat bat ki ba wanya kali kamai hapo jong ka snong dum dai kla barembong ni kwa ban sai pai ba dadu menta ka sni ba kimpit su ban di kino ki jingdi balong bi ai kum ka kiat drop kenja bat kiwe jingdi balong persya ya imlang salang apo jong snong jungi te lada ngilap ya kino ki balik persya ya kini ki badi bi ai nakaliang kejongi kum ka dor bar snong ngi la pengkrek don ki kendon ki ban pensutom ki kat kum ka an snong te kuat ru ban kentu biya ki marjan marpa i parasnong di badon marjan saudong saukun jong nek snong jungi bangin ya trelang manrat tingkong ya kini ki jing sning di badon saudong saukun ki bala ra ka jingma ya ka imlang ka salang khamtam ya ki samla kenthei ba samlang Megalayapost.news